hak kawai kanong ba kabubun brew, kababun kam, kabalapong ya kaspa kum kicengkup, bat kaba latap da kajing sarong lakat ulumba. Hang ta la syong wei usamla ubakarteng urafik. Une urafik ulong usamla ubajrong, ubadon kikmat kiba isbun, bat kadur kmat kabapu samke. Wat la ulong unong yo pating jong kawai na kilong ying kabarius pa tam hakari, Henry omdon batip ya kata. Urafik ulajit ban imsuk hakawai kaying kabarit. Bat uriam ya lede da ki jangkup kibatat dor. Bat unya ya kakali kabala rim bat kabala jot lapay. Uim ha ka jinglong kabas ngurit bat lerit hadu kata-kata. Ulongru ubas bun mensim bat uiit ya kibreo. Nakabenta ka kerting ka kerdan jongki, Henry nakabenta ka donut jongki. Henry ka perthai kamsyam layo ya iya ukunta. Haba uyaj ki surok sor kriustat kirkhibeng ki samla kan thai kilar khibeng nadien jong u ki khot ya u unong krong ubadon ki khmat ki ba itenat. Don wat ki balaong bej-bej ya u ba umlong uba bhana kabenta jongki. Haki jaka bam bahe bat ki hotel bahe. Bon sin lapan senge ya u haka jingkang haba umut bandrung syopo. Kani ka jaka kam day na kabenta ka jaj jongpi. Laong uway na kigat jong katak hotel. Klem da kaliwat ya ka kerteng jongo. Shisin ula persyang banya don bentaha ka way ka jaka ay jingirap. Bat haba umut bandrung syopo. Ula syakang ha uway ugat lani unong apahara ubala penher ya usisilian. Tang kinong syakot ngubha kiba dondor. Kinong lej jing lej kiba klem kamban yo rung hangne laong unong apahara. Urafik habalo yo sngo ya kata ulas ngabjar bat ula lej no klem kren AA bat klem jing bitar dan rei tang ka jing snow si na kabenta ka perthei kabalamat la kabalatap da ka jing sarong baro shirun yeng. Henry urafik ulayay le ya ka ei kaba ujule uyarap ya kinong didukan kibala temen bankit ya kimar kimata kibakhya jongki ulai jing bam ya ki kunswet usyong hajan kibapang haki hospital umju ya thu ya no ru syapang ya lade kwa ya ka jingero bat ukwa tang banlong breu babha ha kawai kasngi kanong ba kala ya kundu ya kawai ka jing ka bakrau hakaba kawai ka company ka ba don bor hadu kata-kata kala berngem bantit no siteng na kadong jong kata kanong ba bat ban beno ya ki hajar teli ki long yeng don bala ban khang ya ki unong elam san hima ubadai khmi ya kanong ba ula kulmar bat umla le kilami ke jing ya ki bajur na gupaj ba nong song hanre umla le hadin kata ka jingkewin bat jingkul mar jing mot joki babun kalamiru ka jingpen kendit ya ki babun hakaba uwei usamla ubarus pak tam ulami syakmat bat ulathit hi ya kata ka jaka ulathit ya kata ka jaka klang na kabenta tang ban ai biang ya ka syaki paiba kinong thok kubor kilaya lumlang ki kamera kilaya yeng krek ban lum kubor ya ka ei kabalaja bat hapdeng jong kilami lawan mi urafik ulawan mi omshu haki jainrim ki jain tador hanrei menta ka kanti ulawan mi bat kasut kabali kabajem kaba itnat kabala penpernai bha hanrei wan mi ban shupen i sarong hanrei ban shimkhia ya ka jing jong ki paiba ki briu ki bala jur ki ben ki khna kan thei ki bala ki ben ya u manta kila ang kimlek krenshu kila ang lingo kimlek krenshu ki supet bat ngap jar ki hotel ki bala kan ta ya u manta kila karpat ya u ban lei jingo Henry urafik syam lawat ban siu kaliang
Henry usyong lala ju don hang ne pishu pe bhag. Nadu kata kasngi urafik ulakalolong kadak om tang jong kaspa Henry jong kabor kabas ngabjar ulabting ban im suk kumu beri ubaduk uba im hakiriam kiba simple kiriam kiba tador udang ya hi marway hakiyau kihan bat udang ya yerat ikibabun kiba syam jenjar uim kaju kajing im kaba uju im om kumu ta uriu spa Henry mentah apa kibriu kiyo iya kim rkishu kila kuble ya da kajing burom om namar ba uriu spa Henry namar ba ulapan shisha kumno kalong kajing krau kaba shisha bat ki kena kentei kiba shisin kila paidin mentah kila kwa bakin yo iya ubri ubadon syadin jong kajing long kabasu Henry urafik uladab syam ya kajing su om ha kajing sengungu jongki Henry ha kajing long basisha kajong uhi tangkum ta perlo kane ke khana kala poisha kabakun tapi ya snow tenat sang bahasa ya like ya ka video berkumjur ya subscribe bat share ru ya kane ka khana khnang bakki weru kenya tim tangkum ka kulai